Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini longi khubor bam da kasngi. Katnat pinwi boarding ka jilla kalong ka jingmentoi bhai ki patba ka jilla namar ka jing aiding ban shai ka shnong ka thau. Omla ban shong dum khlem jing shai. Katnat boarding baro ha ka jilla ka jupinmi hukum bat ai jing tip ya upat ba dei ban long gi ba ada kar bhai ka kamlan namar ka de ka ding ka babu jing ma jing mensau ya ki jing thau badan jing im. Lada bakla ki pat ba bele thun mur ya kalan kala ban wanra ka jingdu ki min sim briu bar katnat ka ju ai ka jing maham lada kumle bakla ki pat ba. Mentami ka jingkali lada bakla katnat pan manu ban shim jingkit kli namar ka jing Syntan jongkahi bat bamdan ka jingkit kli khamtam ki machine transformer ki babu ha ki shnong ki thau bar ki lenti pat ba. Kani ka jujia kha kha agi than nongkyndong bun ki nong tray katnat pinmi boarding kim suma ne bu jingker jingda ha ki jaka badan ki machine transformer bar ki signer wire ba pinpor ding la shui hamadan. Ha ka jinglap ulat pathai khobor ha ki lenti yat pat ba ha ki nongkyndong la I no kumtu ye ki transformer wat la dala bu kham hajrong Henry klem baro saudong. Lada don jingjia ne jingdu ki minsim ha ba ki yat lenti khamtam ki khanna khlung ki beyale kai onjia ayu. Ki don katu kan ne ki machine transformer hanong kendong kum hasnong bikong gri kabahab ha West Garo Hills kasnong dadeng gri kalinti banne shapulbari batri kila la yoi bau transformer bar ki wire ki shusdin hamadan bar khlamdan jingker jingda banakta ki khlung khna balai ki nong trai kate katnat kimpet ki update hadu banjia ai